Blay pi barok dakane ngakwa ban pentip penbena syapi ki kur lapang barok hi kawai aga bri nyu trap tang aga bri nyu trap andre ka Meghalaya hi barok kawai ba kandon ka General Conference jong ka kur lapang kaban salong ha ka laiterik u February ha ka jaka ka bala penbait ha umroi nongra tena kaliang ka jungi kinokit kami jong ka kur pulun ni barok kawai ngi karpat ya pi ngi awer ya pi barok nadu ki longkni ki longpa ki kimi temen ki pa temen ki samla ki khana chendai bat chendrang bakin ya poi ha kate kasngi habede bat kane ka program ka jongi ka banlong sisin cisnem tenga karpat ya pi bapin ya poi ha ka por ka babyang bat ki unit ki baper bangi labu ha ki jaka ki baper bapin sobha ban ya penbena ban pentip sya ki longing ki longsem bapin wan sya kate kasngi bat ka program hi kate kasngi ngila penbait ba ka restriction hi na ka banta ki kur lapang hi brok kawai ngin sedang nadu kendai siteng bat ka program hi ngila bu bakan sedang baik khatwai baje adin kata ngin sa la penbait na banta ki program ki baper ka ban salong kate kasngi bat kandon ka jingya bam jalang ha kate kasngi ka bala penkre hi na ka umroi unit bagi ngai scam ba kane ka program ka bangi la penbait jong ka jingya kendu lang ki kur lapang hi borok kawai kumban itu itau lang iwei ha iwei kum kita siying sistem baro tenga dakane ka lat pathai kubor nga ya wer ya pi sachisin bapin ya poi ha kate kasngi baro lang bangin ya kendu ha kate kasngi blesubun